Kani ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulia phi da I merinong anti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jong ka khubor. Yo priang khusna mo menteri rang bado kari Narendra Modi da ka companion of the Order of Fiji. Maham ka tanat mining bat geology ban kuru bat penstami ki penlang doyong hi ki jaka ki bam hap ha ka thup bala penmet da ka te ka tanat trikam. Let jumlah ulat ke jelau fagu cauhan arsngi ya kathain kapur India Bangladesh. Ki khubor ki bapnia. Menteri rang bado kari Narendra Modi ulayo pediang ya khusnam ka bahedu ba ka Fiji ka ju ai ki nong snong ya ka bala tip kum ka companion of the Order of Fiji na ka benta ka kam jung Modi kum unong ilam haransan ka perthai. Narendra Modi ula pediang ya ketika khusnam na menteri rang bado jang ka Fiji Siti Veni Rabuka. Haka kerwa khubor jung Modi ula ai khoble sngongo shibuan ya Rabuka na ka benta ketika buram ka bawla yo pediang. Ula pan pauru ka jing sngongo iki nong snong but ya ka sarkar Fiji. Haka juga puar Governor General Bob Dade jang ka Papua New Guinea ula penkup buram ya Modi da ka Civilian Award ka bahedo balatip kum ka Grand Companion of the Order of Logohu. Menteri rang bado Narendra Modi ulai opediang ki tei khusnam namar ka jinglong nongelam ka bah khamat jong na ka benta ka jingi teli jong ki ri dawlanong ka Pacific bat ki bai ki kam man kan tieu ki ri ka phang sathi jong ka perthai. Menteri rang bado kri Narendra Modi menen ka siula penyat lang ya ka dorbar ka balai jong ka Forum for India Pacific Islands Cooperation FIPIC 3 lemon menteri rang bado ka Papua New Guinea James Marape ha Port Moresby kabadai kanong ba jong ka Papua New Guinea. Ha ka jingkran jong Modi ha ketika dorbar FIPIC 3 uloong ba ka perthai barok away kay kendo shibuan ki jing e ki bethamai bala sakhi ba ki mi ki jing e kum ha ka jing pendabam ka penyang ki dawai sbo bat ka jing penbiang dawai na ka benta ka kot ka khia jong ukhun menriu. Katanat mining bat geology kala maham ba ladalap ya doyong ubudan ha gijaka bala debrut dak hakalis jong kate katanat rekam un kenrup no eu bat an pensitom eu trai doyong kat kum ki kendon an MMDR ka kandai spa san punyo. Ya kanila pentip da secretary in charge jong ka mining bat geology I Karmalki ha ka jing pentip pat ba bala penmi ha ka kandu tri ujemang arhajar arpulai. Ya kate ka jing pentip la Aisha barok ki trai doyong jong ka jela hadin ka jing jurip penya ya ki par doyong da ki kor bat ki buit trikam ka juk menta ya ka bala pendep ha pedeng usnyam arhajar arpulai. Ha Manipur Southli ki yeng kila sha thang dusman menen ka sngia ka than New Chekon ha Imphal East District da upat bhor ubadap da ka jing bitar. Kadai ki jingjak la ja hadien ba ki rukyong atyar ki bala kila berngam ki nong song dukan bakin khanglut iki dukan ha ka te ka than. Ki pulet ka Manipur kila kem ya laingut ki brio kan thopru yau MLA ku ki berim bat kila yok ni ya ki tiar pen mensaw na ki. Ki bol apahra kila libran branch New Chekon bante la kam ya ka te ka huri hura bala penduna ki jing penjen sur curfew tang hadu ka por shibje no phai singi ha ka jaka saw bje janmit. Menteri rang ba ka Manipur Biren Singh ula kerpa iki pat ba bakin long jai bat ban amnget iki khubor hamsaya ki bam shisha. Ha ka jing keren bikin pathai khubor ha office rekam jung Biren Singh lo ong ba ka sarkar jela kala kerpa ka sarkar pedeng ban pha jingkershan sa arpho pertan sipai ba ula penram jur ya ka jing syak takti jong ki nong tho khubor ha New Chekon menen ka sngi. Kani ka khubor ka wan chipina ka All India Radio Shillong. Kum shibinta na ka jingni jingo ka ba arsngi ya ki thain kapot ka India bat Bangladesh ulat ka jela Meghalaya ufagu chauhan ula lecha mokrwat Southwest Khasi Hills District madhamo plang East Khasi Hills District ulat ula sa mokrwat Circuit House ha ka arpui tri ujemang bat ka ha ka arpu arterik ulat ula jingo kerpang ya ka hospital ka badon shispa jingthia nongpang ha mokrwat ha ka ba ula kit khia ban pet hi dalade ya baro ki jingnon kam ha ka te ka hospital. Ulat ula lek miru ya ka Maharam Higher Secondary School bat ula keren bagi kena school jong ketika school kumjuru bat kino hikai. Ka sarkar jela ka jiet khatwaitli ki jaka ki ba khamlong kendong ha ka jela ha ka badon ki health center ba kan bo da ki drone ki ban pen poi ki dawai ki baran kam karki.
La kamilinti bakom kita ki center ki la ban kiu sha ka arpusan tali hakini ki khindet banai ki banwan. Ka menteri jong katanat ka koi ka khia ka kong amporin lingdo ka ong baya mentahi ki don khatwi tili ki health center bala roj dak da ka sarkar ban penbiang ya ka jing shakri de ki drone ha ka ni ka jela bala kamilinti baha nailur risau an sala ban pen kiu sha ka arpusan tali. Kumbasan pautli ki dukan ding ki badan ha ka surok ba Shillong banyan ha upper Shillong kila sha liet de ki bor penya jong katanat ki kam khlau ha ka arpu artari ujemang kata maintenance kasi halor ka jing keno ba ki dei ki jing tei bi an halenti surok ba la ong ba bon ki trai dukan kim shim la yo jing tip ai shapang kate ki jing thmu lat no tang pratali ki dukan ki brio sarkar ki lapanan kam de ki kor ki ba he kum ka JCB ban liet de ki dukan ha surok ki ba khambon ki de ki balashna da uding daga jing thmu ban pha pen sange ya ga jing pen khlem me ki dukan ki trai dukan ki la let che ki pulet bat ki magistrate hanrei klem mi kanu ga jing sei so Shisni hadian ba ka ding ka baklang kala bam do ya ka ying school ka ba shispa life hois nem jong ka Khasi Jaintia Presbyterian KGP Higher Secondary School ki bor penya jong ka school kila pentip ba ansange shwa he ki jing ai jing kai baro kum ba shipna AA hadu ba anda la ban penbiang ya ka jaka dara ka ba shipor ban yo pen shong ki khana school Habai kiran mikino pathai kubor uwei ni kino hikai jong ka school uba kular khong jiram ulo ong ba ka managing committee jong ka school KJP kansa shong perkhat ya ka ei ka ba ka de bande ha ka ni ka por bat bakin penong bet ya ka examen chiteng snem kumbala thmu kino punya school ki bo ka jingker pat ya baro ki khna bakin ya sha shipor lakum no tang shi tayo ban ans ai jing tip kham hadin lano on plebe yang ka school Ulat jang Reserve Bank of India RBI u Shaktikanta Das u ong ba ka jing pensange tre kam ya ka kot tingka 8,000 kalong kom shibinta na ka jing tre ha ka jing tre jing ta ka jing penyai pisa u ong ba ka RBI kala persyang men penyai ka pisa ka ba khot menta la slem ba na ka por ka RBI ka jupen do ya ki pisa ki barim man penmi da ki bathamai ha ka jing kren bikinong pathai kubor New Delhi men ka sngi u Shaktikanta Das u ong ba la penmi ya ki kot tingka 8,000 ban pentma ya ka pisa tingka khanang banyo penbiang ya ka jingdawa ha ka por ya bujili pisa katanat bishar sun bineng kala aidak jing maham ba ka jingshit jong ka sngi kan jurbha Delhi barki than ki ba marjan menta ka sngi hadien ba bon ki jaka Delhi kila mat palat 100% degree Celsius ka jingklut hakini ki khindiat sngi ha Najafgarh jong ka southwest Delhi ka jingshit kala long 100 degree Celsius menen ka sngi ka ba jurtam e menta usnem u amjad ta ha ubade wei na ki nong pen khlan ha ka media but uba ka thme jung u ka dei British Bahrain ula pen snob ha shi ka dei ki nong bo jung u da ka video ka bala pen saphyang ha baro ki social media ha ka ba ula pen pau ba ka jingelang G20 ka ban wan kan long ha ka jaka ka ba ithiang jong ka Kashmir utaha ubala pen pau ka Kashmir kum ka paradise ha perthai ula pen sngo ba udan ka jinget ka baskem ba ka Kashmir ka dei ka jaka ka ba bet tam e ban yakren halor ka mat jingkala ka sunbeneng bat kong no ban pen bhabiang bat yada ya ka perthai ha ka karwa khubor jung u utaha la pasat jing shai halor ka jinge imsuk imsan bat jingnong jai jai ha ka te ka jaka ka ba kudup lang da ka jing i ki ringet muslim ki hindu ki sikh bat ki kristan ki ba no senyang markat jo ya ki jing tre ki pathamai jong ka perthai bat ban kan tiu ya ka roi ka par katu ni ka khubor kala kut bakalawan spi na ka Akashwani Shillong sa shipornya so bagadali station na ka banta ka khubor ha ka tin hindi ban penbo da ka khubor phareng ha ka por phra khatsan minin bat ha ka por phrashteng ginan phai biang sha ka ni ka station bat pinya sngaw ki khubor na ka than chate lamingi kani ka Akashwani Shillong sngaw bhawan amantai ki khubor na Delhi